Ba ngi ïoh jingmyntoi tang lane shimet. Hynrei ngi kynmaw kum ka jaitbynriew Khasi kaba tip briew tip Blei, kaban kong ngi dei ban jied ïa u briew ba don i jngai bad ba don shisha ka mynsiem ban ïa kit ïa bah ïa ka jingeh ka shon jong ka jaitbynriew Khasi Garo. Lada ka shong suk shong saiñ kam don ha ka jylla ka jong ngi, lada phin ai ka spah ka phew ka ksiar ka rupa, kan ym don dor ei ei bad kan ym myntoi ei ei. Nga ba sah hapoh border hangne hapoh Jatulong ka dei ka area ba jan sah. Phi tip ka dei ka, hangne hapoh Jatulong ka dei ka shnong jong nga ba jan. Ka dei ka jaka kaba hap hapoh jong ka border area. Kaba Assam ruh kam dei, Meghalaya ruh kam dei. Ka dang dei u pud uba ngi hap ban ïa pynbeit ïa u pud u sam ha na bynta kane ka second phase. Ngan ïathuh ïa phi ka jingeh jong ngi ki nongshong shnong jong ka border. Ka kan i sangsad. Ngi ba la don hangtai, ba la kha hangtai, ba la ot soh phet hangtai, haduh mynta ngi shong ïa sah hangtai. Ngim tip mynmiet, ngim tip mynsngi, ngim tip ha ka jingtrei jingktah ka jong ngi, ngim tip ha ka leit ka wan ka jong ngi. Ngi shong syier, ngim tip ba kita ki nongshun kiba kwah ban pyntroiñ, ban pynjot ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ki ap thap man la ki 24 kynta. Markata ba ngi ïakynduh ïa kine ki jingeh, ngi ïakynduh ïa kine ki jingeh na ka por sha ka por. Da kaba burom ïa u Bah Daskhet Lamare ha kine ki por lalei. Ha ka por ba ngi ïakynduh ki jingeh sha border, ki jingjia da ki spah sien ki mih. Na ka liang jong ngi kum ki samla na ka border bad ki nongshong shnong, ngi mih shakhmat ban kyrpad ïa u MLA ba don burom ka jong ngi. Un phai khmat sha ka border, un ïa kit na bynta ka eh ka shon jong ki paidbah nongshong shnong ka jong ngi. Hynrei ka jubab kaba sngewsih bad kaba sngewbha kaba ïoh na ka liang u nongmihkhmat uba ngi la ibit ban pynshet ïa u ïa ka lyngkor kaba un kit. Ka jubab ka long kaba u ong ba ka jingjia ha border kan ym dei na ka daw kaba ki bor jong ki pulit Assam ki leh. Ka jingjia ha border kam dei na ka daw ba ki nongshong shnong jong ka jylla Assam ki leh. Hynrei ka dei na ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi kiba pynmih jingkulmar na ka por sha ka por. Haba nga ïohsngew ïa kata paralok ïa nga jaw ki mat ba nga kthang haba nga pyrkhat. Nga sngewsih bad nga sngewrem kum uta u nongmihkhmat uba ngi la shaniah ïa u ban kit pynbha ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew, u kren pynban da kum kita ki jait kyntien. Ha ka jaka ba un ïada, ha ka jaka ba un ïa kit ïa bah jingeh jingshon jong ngi, u kren pynban, u pynrem pynban ïa ka jaitbynriew lade. A paralok ïa ngi. Kum kine mo ki nongmihkhmat kiba ngi jied ïa ki na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. Ngi dei ban sngewthuh bha kum ki nongshong shnong ba ïeit ka jong ngi. Ngim lah ban len ïa u MDC Bah Charles Manar. Nga tharai bun na phi phi tip bha ba la mih ha social media uba ïakren bha na ka jingeh jong ka border ka jong ngi. Bad ki don hi ki khep, bad ki don ki por kaba u Bah Charles u wan ha spot ha ka jaka ba don ka jingïakajia. Ka don ka por. Ngi ruh ngi ïatrei seng bhalang, ngi ïatrei na bynta ka border, ngi ïa kit ïa bah na bynta ka bha ka miat jong ka border area, ngi ïa kit, ngi ïa leit. Haba don kano kano ka jingïaumsnam, ka jingjia, ka jingïakynmaw, ngi ïa leit bad ïakren bad wanrah ïa ka shongsuk. Hynrei ngan ong ïa phi kumne paralok. Phi phim sngewthuh namar phim dei ki trai jaka. Ngi ngi dei ki trai jaka, ngi sngewthuh ba ka jingwan jong Bah Charles ban mih sha border kan ym don jingmyntoi ei ei ruh. Kan ym don, kan ym ai jinghun bad kan ym ai jingsuk ïa ngi kum ki nongshong shnong jong ka shnong border hi baroh kawei. Nga kren da kaba shai namar nga trei na bynta ka imlang sahlang hapoh border kum u nongïalam jong ki seng samla border area baroh. Nga tip ïa kaei kaba jia bad nga tip ïa kaei ba long ba man. Ka jingwan jong Bah Charles ban kren na ka por ba jia. Haba nga don kawei ka sngi kaba ngi leit lang sha Umlaper ha por ka jingjia. Ngi leit ban kynduh ïa kito ki pulit Assam. Haba ngi leit ban ïakren kin ym sngap. Kin ym sngap ïa u Bah Charles. Kaei kaba ki leh ki leh beit. Ki dang kham sngap ban ïa ka sur u paidbah nongshong shnong. Namar nga sngewthuh balei kim sngap. Une u dei u dkhot na Meghalaya uba dei tang na kawei pat ka ïing. Paidbah ngi sngewthuh hangta ba nangtai ki la don ka BJP, Delhi BJP, bad ha Karbi Anglong ka dei ka BJP. U Bah Charles u long MDC na ka party Congress. Phi sngewthuh shai Congress BJP ka dei kaba ïa shun ïa hap shun im. Nga la pynlong shun mluh, pynlong mluh, pynlong sying kaba ong ktien Khasi jong ngi. Da kumno kin burom ïa phi? Ki kham burom ïa u paidbah. Nga ong, kan ym myntoi ba phin wan tang ha ka por ba la ïap. Kan ym myntoi ba phin wan ha ka por ba la ïew snam, ha ka por ba la mynsaw. Nga donkam ïa u nongthaw aiñ ban thaw lypa ki aiñ, ban shna lypa ki aiñ. Shuwa ba kata kan jia, kan ym jia. Ban thaw ki aiñ assembly ban ïada kyrpang ïa ki jaitbynriew Khasi Khara jong ngi kiba don shapoh jong ka Border. Ngam ong ba na Te kiba ïa shon dur ruh. Phi lah.